Kasanga channel C kalau ong ba imat ki pat ba kalau rin ka jeng shathok haki politician hakaban na kapol sa kapol ki jawat jeng sha na ki panman ki yo da ka jeng thok kasang kala theru ya ka sarkar MDA balalam da ka NPP khamtam ya ka jeng le mena ya ka jeng le ben ya ka sora hakaba ka jaka bakan ai da ka district ya ka jeng angnut ma ka jeng pan ki pat ba panman kala khang khanap sendon ya ka karkhana dibilat na mamlu ni ka mamlu Chera Cements Limited. Bat kani ka jing khang khadap ya kani ka karkhana kala pelong ya ki babon ki briu ha ka tei ka than man kala khlam kam khlam jam bat imat ong ka channel si kani ka soka ka kwa ba ki briu ha so ara ken long ki ba khlam kam khlam jam la ni ki bam lar kam la ban ka daw hang ni ba ya ka karkhana di blat da po mamlu na du ki de ki snam ke beradab na kalang ka sarkar kala thmu ban pen kala no dari ban IT ni ochki company shimet lembaga joint venture hendai hadu mentakan ke kam kasa sa kumtu ban la UI ya ka jing pen khalam ya ki shimni ki bra trader du ka pod ka sokar Assam ki balong kum ki dak ki ba yeng na ka menta ka roi ka par ba ka ki irat do ka shno sora kini ki dak ki shin do ka jing pen khalam no ya kini ki shimni ba ka jing di mar second hand no ya ki bun ki tiara po ka khana de bilat MCCL ki pen pa ba ka sokar kam ko ashu ban pen thamane ne ban pen ba ya ka ni ka karkhana lengma kan ka kerwo ka bidei bar ka MCCL na kalyang ujurnal secretary jong ka seng HNLC uba asan ko pan nong trau uba batru kum publicity secretary laong magbabon ki samla ka diksngi ki bamenta wat ki bradon ki kadan ru ki myo kam jam satya bat na kalyang ka sarkaru kamla ban ai kam ajam yaki kini ka jingle jong ka sarkar ba kum juru ka jinglong jong ka puli puthi le ni kita ka education system ka penlong ki babon ki samla banyele persya badlang aban pisa badne ki babun ki kamsniu ba dilema imat kan digar kom hikai le ni ka jing le jong ka sarkar ka jing kuman ka bidi pat ka pule puthi na ni kata ka education system ka ba pelong ki samla ban ngop ka jing di drugs uba sang ka pano trau la mahamru bakala ban mi ka jing le persya na ki khun samla na po sora namar ka jing le jong ka sarkar